Ka KSU South West Khasi Hills District ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingpynjulor jong ki bor mariang ïa ki jingthung jong ki nongrep ba la sakhi ha kine ki bnai ba la dep ïa ka jingshah pynjulor jong u phan ha ki kynja khñiang bad mynta pat la sakhi ïa ka jingbam khñiang jong ki riewhadem. Kumta ka seng hapoh ka jingïalam jong u Environmental Secretary ka KSU South West Khasi Hills District, u Plus Borlin Kharjahrin, ki la leit ban ïakynduh markhmat ïa u District Agriculture Officer bad District Horticulture Officer jong ka South West Khasi Hills District ban ïakren halor kane ka bynta bad ban wad ïa ki lad ki lynti kumno ban leh nangne shakhmat. Ka seng ka kyrpad ïa kine ki office ban shim khia lem bad ban leh ïa kaba donkam da kaba thaw ïa ki lad ki lynti ban pynduh jait ïa kine ki khñiang kiba wan ban pynjot ïa ki mar rep. Ka seng ka kyntu ruh ïa ki nongrep ba ha kano kano ka por ba ki shah ktah ha ki bor mariang ne shah pynjulor ha ki kynja khñiang ba kin sngewbha ban ai jingtip marmar sha ki bor ba dei peit da kaba ai ka jingïatreilang bad ki, khnang ba na ka liang ka office kin ïoh ban leh ïa kaba donkam. La ïathuh ruh ba na ka liang ki artylli ki department kiba ha ka seng ka la ïoh ban leit ïakynduh, ki officer ki la kular ban shim khia halor kane ka bynta. Na ka liang jong ngi KSU South West Hill District ngi pynpaw ka jingsngewkhia ha kaba dei ryngkat bad ka jingpynjulor jong ki bor ka mariang ha kaba dei ryngkat bad ki jingthung jong ki nongrep. Ngi la sakhi naduh kine ki bnai ba la dep ïa ka jingbam khñiang jong u phan. Mynta pat de ngi ïohi pat sa ïa ka jingbam khñiang, sdang ban bam khñiang ïa u riewhadem. Te na ka liang jong ngi ngi sngewkhia, ngi pynpaw ka jingsngewkhia ha kaba dei ryngkat bad kane. Bad ngi la wan ïakynduh ïa ka District Agriculture Officer jong ka South West Hill District, ngi la ïoh ban ïakren ha kaba dei ryngkat bad kane ka bynta. Ngi la ïoh ban ïakren ha kaba dei ryngkat bad kane ka bynta bad ngi la pynsngew sha i bad ngi la pyni ruh i ïa kata ka jingbam khñiang jong u riewhadem ha kine ki sngi ba mynta. Bad ngi kyrpad, ngi kyntu ïa i ba kin shim ïa ki lad jingïarap, ki lad ki lynti, ban thaw ki lad ki lynti kumno ba kin lah ban khang ne ban pynïap ïa une u khñiang jingpah, ïa une u khñiang uba la sdang ban bam ïa kine ki jingthung jong ki nongrep ha kine ki sngi ba mynta. Te na ka liang jong i Madam hangne ruh i la kular ban shim khia bad ha kajuh ka por ngi sngewbha ban kyrpad ruh ïa ki nongrep jong ka dong ka thaiñ baroh kawei ba haba ki don kino kino ki jingshah ktah kum ka jingbam khñiang ïa ki jingthung ne kino kino ki jingshah ktah ha ki bor mariang ba ki sngewbha ban ïatreilang bad ki department kiba dei khmih ïa ka thung ka tep, kiba dei khmih ïa ka rep ka riang ba kin phah ka jingtip ne kin ai kita ka report kham kloi khnang ba na ka liang ka office kan pyndep ne kan leh ïa kaei kaba donkam ban leh. Ïa baroh la ka long ïa ki nongrep, kyntu ïa ki tnat ba dei peit ba haba don kino kino ki jingeh ha ka rep ka riang, ngin ïatreilang, ngin ïa leh kham kloi ban wad ki lad ki lynti khnang ba ki nongrep ki jingshah ktah ha bor jong ka mariang kin ym duh ïa ki jingthung jingtep khnang ba kan ym don kano kano ki jingduhnong ïa ki nongrep bad ïa ki briew baroh jong ka dong ka thaiñ baroh kawei. Na ka liang jong ngi kum ka seng, kumba ngi la sngew bad jingud jingnam jong ki paidbah haba ïadei bad u phan. Te ngi la wan mih sha ka office jong ka DHO. Te ngi la ïoh ban ïakynduh bad i madam iba dei ban peit na jong kum ita i officers ba dei. Te ka jinglap ka jong ngi ba ki la long ba la kloi ha kaba ban ïarap na bynta ka jingpynduh noh jong une u phan. Te ngi kum ka seng ngi pynpaw ka jingsngewnguh ba dei ba ka jong ngi la long ba la kloi bad ka jingkyntu sa shisien ïa ki nongrep bad ki nongthung nongrep ba kin long ba la kloi, ym ba kin slem eh ïa ka submit ïa kine kine ki kata ka dei jingkyntu. Khublei shibun.